Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Dwester Swimli, ba don ka jingthmu na ka bynta ka ïing ka sem baroh kawei. Bad kyrpang ruh na ka bynta Ayan bad Danella ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Angelina Ïapynïaw bad Ordaris Ïapynïaw bad kumjuh ruh Morris Noput bad saw ngut ki khun. Duwai na ka bynta Adala Jarwa ba dei ka sngi ka mynta ka sngi. Na ka bynta i Jeffrey Mukhim ban lait na ka jingsniew baroh. Duwai na ka bynta i Elbina Lyngdoh ba don ka jingpang cancer ba U Trai un pynkoit ïa i. Duwai na ka bynta Sylvester Trangbok Dkhar na ka bynta ka jingthmu babha jong i baroh ba i la pass ïa ki exam. Duwai na ka bynta Mary Lamare bad ka jingthmu jong i baroh. Duwai na ka bynta Donald Diengdoh ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Maxwell Kharmalki ba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Mary Magdalene Dkhar ban ïoh pura ïa ka jingkoit jingkhiah na ka jingpang klon snam. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Theo Marbaniang, Ailinda Kashieng, Lison Marwein, Filian, Caroline, Lucy, Doris, Mildred. Duwai na ka bynta ki ïing ka sem jong Rikhynti Ïapynïaw bad John Bunker Tympuin bad ki khun ki kti, bad duwai na ka bynta Insabeth Ïapynïaw ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta McDonald Kadesau ba don hapdeng ka jingpang cancer. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Kotimai Simli. Duwai ruh na ka bynta i Lidwina Susngi ba don ka jingpang ka jingshitom ha ka met ka phad, ba U Trai un kyrtha. Duwai ruh na ka bynta Albert Cromwell Kharkongor ban ïoh jingkoit jingkhiah na ka jingpang Covid. Duwai na ka bynta Marceline Lyngdoh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i. Hymn number 336. 336. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ngi la poi ïa ka sngi kaba saw jong ka jingduwai novena. Bad ngi dang duwai na ka bynta ka jinglaitluid ha bar ka liang jong ka jylla jong ngi, kaba ïadei bad ka kynja doh bad kynja mynsiem, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid pura. Ngi nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ki briew ki briew kiba don hapdeng ki jingjynjar kaba har rukom. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait. Ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Deuteronomy, dang pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkordor ban kohnguh bad shad khohri ïa U Trai, ban ïaid ïa ka lynti jong U Trai, ban kynmaw ïa ka jingleh bha jong U Trai, ka jingbha jong U Trai, ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ka jingim jong ngi kaba man ka por. Katba ngi dang puson ïa ka jingkhraw jong U Trai, ngin kyntait ïa ka pop, ba ngin ïeit ïa ka jingkhuid jong U Trai ha ka jingim jong ngi. Ko Trai, me long uba khuid, pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi baroh. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, ko Jisu. Nga pla ha U Blei uba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei soti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Map, ko Khrist U Rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Map, ko Khrist U Rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Teresa Benedicta Bakhuid jong ka Diengpahnam. Ko Blei jong ki pa tymmen jong ngi, me uba la ïalam ïa ka Teresa Bakhuid ka martyr, ka kan ithuh ïa u khun jong me ïa uba la sahnarphna, bad ba kan pyrtuh bud ïa ka haduh ka jingïap. To ai ba da ka jingïasaid jong ka, baroh ki briew kin pla ha u Khrist u dei u Nongpynim, bad ba kin wan lyngba jong u ban ïohi ïa me markumar shi junom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, u Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi. U Moses u la kren ha ki paidbah, u ong: Te mynta, ko Israel, aïu keiñ U Trai U Blei jong phi u kwah na phi? Lait tang ban tieng burom ïa U Trai U Blei jong phi, ban ïaid ha ki lynti jong u baroh, ban ïeit ïa u, ban shakri ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, bad da ka mynsiem jong phi baroh, bad ban rakhe ïa ki hukum bad ki aiñ jong U Trai, kiba nga la hukum ïa phi mynta ka sngi, na ka bynta ka jingbha jong phi hi. Ha khmih, ka jong U Trai U Blei jong phi ka dei ka bneng bad ka bneng jong ki bneng, ka pyrthei bad baroh katba don ha ka. Pynban U Trai u ïeit thep mynsiem ïa ki kpa tymmen jong phi, Bad u la jied ïa ki khun ki ksiew kiba hadien jong ki, ïa phi keiñ nalor ki paidbynriew baroh, kumba ka long mynta ka sngi. To otsher namar kata ïa ka dohnud jong phi, bad wat long shuh kiba mutlop. Naba U Trai U Blei jong phi u long U Blei jong ki blei, bad U Trai jong ki trai, uba khraw, uba don bor, U Blei uba ïeit rim, u bym ju shah shiliang, bad u bym ju bamsap. U leh hok ïa u khun suwet bad ïa ka riew kynthei, bad u ïeit ïa u mynder. U da ai ïa u ka bam ka sa bad ka kup ka sem. To leh sbun namar kata ïa u mynder, naba phi ruh phi la long ki mynder ha ri Ijipt. Phi dei ban tieng burom ïa U Trai U Blei jong phi. Phi dei ban shakri ïa u bad ban snoh ha u, bad da ka kyrteng jong u phin smai. U long ka jingïaroh jong phi. U dei U Blei jong phi, uba la leh na ka bynta jong phi kat kine kiei kiei kiba khraw bad kiba ïeit rim, kiba ki khmat jong phi ki la ïohi. Ki kpa tymmen jong phi ki la leit hiar sha Ijipt tang 70 ngut ki briew. Hynrei mynta U Trai U Blei jong phi u la pynlong ïa phi u paid byllien uba la kat ki khlur jong ka bneng. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ngi shim na ka nombar 868. 868. U pynkhlaiñ kyrdoh jong pha, Alleluia. U kyrkhu ki khun jong pha, Alleluia. Ai jingsuk ha phang jong pha, Alleluia. Ai jingbam dutiaw ba pha, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, pha ko Jerusalem. Ïaroh ïa U Trai, pha ruh Sion. Ïaroh ïa U Trai, uba sbun ba sngewbha. Trai glory, alleluia. Te u pha ka pyrthei, alleluia. Stet ka ktien ka phar ka sngewbha, alleluia. Ïoh pynïoh long roh duwai, alleluia. Thap bun pei saphriang U Trai, alleluia. Ïaroh ïa U Trai, pha ko Jerusalem. Ïaroh ïa U Trai, pha ruh Sion. Ïaroh ïa U Trai, uba sbun ba sngewbha. Trai glory, alleluia. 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 U Blei u la khot ïa ngi da ka gospel ban ïoh bynta ha ka burom jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Alleluia. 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 O Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Haba ki synran ki la ïakynduh lang ha Galilea, u Jisu u la ong ha ki, ïa u Khun u briew yn sa aiti ha ki briew kiban pynïap ïa u, hynrei lai sngi hadien un sa mihpat. Ki synran ki la sngewsih. Haba u Jisu bad ki synran jong u ki la poi sha Kapernaum, ki nonglum ïa u synñiang templ ki la wan sha u Petrus bad ki la kylli, ko u nonghikai jong phi u ju ai ïa u synñiang templ? Hooid keiñ, u Petrus u la jubab. Ynda u Petrus u la rung hapoh ïing, u Jisu u la kren nyngkong, ko Simon, me pyrkhat kumno? Mano ba siew khajna ne ai musur ha ki syiem kane ka pyrthei? Ki trai shnong ne ki nongwei? Ki nongwei, la jubab u Petrus. Haba kumta, la phai ktien u Jisu, ka mut ba ki trai shnong ki lah ban siew. Hynrei ngim kwah ban pyndud ïa ki. Kumta khie sha ka duriaw ban kwai. Kynjut ïa ka dohkha ba phi ngat nyngkong. Plied ïa ka shyntur jong ka bad pynlap ïa ka shekel. Shim ïa ka bad leit ai ha ki nonglum synñiang na ka bynta jong nga bad jong me. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka kitab Deuteronomy, la batai shai kdar ha ngi ïa ka jingïeit ba sbun jong U Blei. Ba U Blei u la kwah ban ïada, kwah ban sumar ïa ngi iwei pa iwei na kano kano ka jingma. Bad U Blei u la pyni ha ngi ha kano ka dur u la pynseisoh bad pynroi ïa u paid Israel na ka hynñiewphew shaduh ki lak kiba ngim lah ñiew shuh. Kane ka long ka jingshisha. Ko hynmen ko para, ngi long ki khun jong uta U Blei. Bad mynta ha ka Gospel ngi ïohsngew ba U Jisu u kren shaphang ka jingshitom, jingshah shitom jong u. Nangta ka la poi sha ka jingkylli, hato U Jisu bad ki synran jong u ki dei ban siew ïa ka synñiang ïa ka temple. Ka jingkylli ka long halor ka jingsynñiang temple. Hato U Jisu u donkam ban siew? Haba wan kylli ïa u Petrus, hato u kynrad jong phi, u nonghikai jong phi, u siew ïa ka synñiang temple? U Petrus u la jubab, hooid. Lehse ha kata ka jingjubab jong u ka long em. Bad U Jisu u la ïohsngew ïa kata ka jingkylli, u la ïohsngew ïa kata ka jubab jong u Petrus, nangta u kylli ha u Petrus. Hangne ka jingkylli jong U Jisu ka long shaphang ki nongwei bad ki trai shnong. Don ar jait ki briew hangne, kiba trai shnong bad kiba nongwei. Mano ba dei ban siew ïa ka synñiang? Bad ka jubab ka long ki nongwei. Kaba mut ïa ki trai shnong ki la lait na ka jingsiew ïa ka synñiang temple. Mano ba dei trai shnong? Kumno ngi lah ban long trai shnong ha khmat U Trai? Ngi lah ban long ki trai shnong haba ngi pdiang pura ïa U Jisu kum u Syiem jong ngi. Namar lada ngi long ki khun jong uta u Syiem, ki khun kim donkam ban siew ïa ka synñiang ha u Syiem, ha u Pa. Kane ka long ka jingmut kaba U Jisu u hikai ïa ki. Lehse ki apostol kim pat sngewthuh. Hynrei U Jisu u ong, u la wan ban siew ïa ka synñiang baroh na ka bynta ka pyrthei, namar u long u khun Syiem bad u long Syiem uban sa synshar ïa ka pyrthei. Nangta ngi ïohi ba U Jisu u la phah ïa u Petrus ban kwai dohkha, ban ym pynsngewsih ïa ka kynja pyrthei, ïa ki briew ba la kylli jingkylli. U Jisu u ong, khie leit, kwai dohkha bad pynslap na ka shyntur jong ka dohkha nyngkong kaba phi ïoh, bad phi plie ïa ka shyntur, nangta phin sa lap ïa ka pisa. U la lap. Ko hynmen ko para, kaei ka jingmut jong kane ka dohkha ba la lap nyngkong ha duriaw? Kaei ka jingmut jong kane ka pisa kaba don ha ka shyntur jong ka dohkha? Katkum ka jingbatai jong u Jerome Bakhuid bad John Chrysostom Bakhuid, ki ong kane ka dohkha ka ïeng na ka bynta U Jisu. Bad ka pisa ha ka shyntur jong ka dohkha ka long ka ktien U Trai, ha kaba ka pyrthei kan laitluid. Mynta U Jisu u phah kwai dohkha ïa u Petrus, u pa bakhuid nyngkong jong ka balang. Na ka bynta jong u, na ka bynta U Jisu, un siew noh ïa kane. Ha kaei? Ha ka met bad ka snam jong U Khrist. U Jisu u la wan ban siew bad u la wan ban thied ïa ngi da ka dor kaba rem, da ka snam jong u. Hangne ka don ka pyrthei, ka don ka mynsiem. U Jisu u thied ïa ngi iwei pa iwei ha ka kynja doh jong ngi bad ha ka kynja mynsiem jong ngi. Da ka jingshah shitom jong u, da ka jingshah shitom ha ka met jong u, ha ka jingshah shitom ha ka doh jong u, U Jisu u la siew ïa ka synñiang na ka bynta jong ngi. U Jisu u long u kynrad jong ka temple. U kynrad jong ka temple u long uba siew na ka bynta jong ngi man ka por. Haba ngi tuh sha U Jisu, haba ngi duwai ha khmat jong U Jisu, u dang siew na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki pop jong ngi, na ka bynta ka jingtlot jong ngi, na ka bynta ka jingduna jong ngi. Ko hynmen ko para, U Jisu u long ka dohkha na ka bynta jong ngi. Dohkha la ngat nyngkong na ka duriaw. Bad ki apostol ki don bynta lang bad kane ka dohkha. Bad ngi ruh lyngba ka jinglong khun mynsiem jong u, ngi ruh ngi don bynta lang bad kane ka dohkha. Bad ngin lap na ka shyntur jong kane ka dohkha ïa ka ktien kaba ai jingim. Kaba ngi puson, katba ngi puson ïa ka ktien kaba mih na ka shyntur jong U Jisu, katba ngi duwai da ka ktien, U Jisu u dang siew ïa ka kuna. U Jisu u dang siew na ka bynta jong ngi. U dang pynbiang ïa ka synñiang jong ngi iwei pa iwei, kaba mut ïa ka jingim mynsiem. Ngin ym saram ha kane ka pyrthei lada ngi pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Lada ngi ïai ryngkat bad U Jisu, lada ngi shahshkor ïa u, un sa nang siew da ka pisa, ka pisa ka ktien U Trai, ka ktien U Blei. Bad ka ktien ka la long doh long snam, bad u shong sah ryngkat bad ngi lyngba ka Eucharist bakhuid, lyngba ki sakrament. Haba ngi long kiba shaniah tylli tyllan ïa ka sakrament, ïa ka Eucharist bakhuid, ngi dang ïoh ïa ka jingkhuid. Ngi dang ïoh ïa ka jingsumar. Namar U Jisu u long u Syiem. Bad lyngba ka Eucharist bakhuid, lyngba ka ktien jong u, Lyngba ki sakrament ngi kylla long trai shnong jong u. Ngi kylla long trai shnong jong u. Lada ngim pdiang ïa ka sakrament, lada ngim pat don bynta bad ka ktien U Trai, lada ngim kohnguh ïa ka balang, lada ngim im ryngkat bad U Trai ha ka jingim jong ngi, kaei ka jingma? Ngin kylla long ki nongwei. Ngin kylla long ki nongwei. Ko hynmen ko para, na ka jingma ban long nongwei sha ka jinglong ban long trai shnong, kane ka long kaba kongsan. Lada ngi sahkut nongwei, ka don ka jingma. Lada ngin long ki trai shnong, ka don ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi, ka don ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ka don ka jingkyrkhu ha ka jylla baroh kawei, ka don ka jingkyrkhu ha ka pyrthei baroh kawei. Ngi hap ban long rahai ha ka dohnud ka mynsiem. Hato nga long nongwei ha khmat U Jisu? Katba U Jisu u dang siew ïa ka synñiang na ka bynta jong ngi, katba U Jisu u dang kdup ïa ngi da ka jingïeit ka jong u, katba U Jisu u dang pynshlei ïa ngi da ka bor jong u, hato ngi jied ban long ki nongwei ne ngi kwah ban long trai shnong? Trai shnong kaba mut ki khun jong u, ki khun jong u Syiem. U Trai u khot wer ïa ngi iwei pa iwei ban long ki khun jong u Syiem. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid ngin duwai, ngin duwai naduh ka dohnud, ko Trai, pynlong ïa ngi ki trai shnong ba ngin lait na ka jingsiew synñiang baroh ha kane ka pyrthei. Ngin ym donkam ban long ki mraw jong kane ka pyrthei, ba ngin ym donkam ban long kiba ngop ha ka jingsniew jong ka pyrthei. Hynrei ngin sa long kiba laitluid namar U Jisu ka dohkha jong ka jingim jong ngi ba dang siew na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ban pynlong ïa ngi trai shnong. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka bor jong me, ba ngin ngeit ïa me, ba ngin pdiang ïa me, ba ngin long ki khun jong me, ba ngin long trai shnong bad me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. Blei bakhraw, to teng sngewbha, jingaiei ba ngi tyrwa. Wan bad uba leh kyrpad, ba U Kpa jong ngi u ap. Ngi tyrwa la ki dohnud, la ki kti jong U Lyngdoh. Ka met ka sngap U Khrist, ngan To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong ka balang jong me ko Trai, kiba ha ka jingisynei jong me, me la ai ha ngi ba ngin dup tyrwa bad ïa kaba da ka bor jong me, me pynkylla long sha ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shongkot bad ka dei. Da shisha ka long kaba shonghok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynpaw. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, Trai U Blei sha throne, Hosanna, U Blei junom. Ngin ïaroh ïa u ba wan ha ka kyrteng U Trai, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, Trai U Blei sha throne, Hosanna, U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, kaba khuid tam, to ngin aiti ïa lade sha U Jisu ba un pynlong ïa ngi trai shnong bad u. Lyngba ka jingwan ïa jong U Mynsiem Bakhuid halor ka jingtyrwa bakhuid jong ngi, ryngkat bad ka jingpang, ka jingshitom, ka jingangnud kaba ha rukom, ngin duwai ba U Trai un pynkyntang ïa ngi ruh, un pynlong ïa ngi ruh ki khun kiba khuid jong u, ba un pynshlei ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa ka ban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sngi. Kane bam ïa me U Blei, ba ngi dei na kane ka kuri. Ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh kiba la khlad. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, kam kyrpang ïa kine ki khun jong me kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Teresa Benedicta jong ka Diengphna, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit pynïoh bynta lang ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin duwai mynta ba U Trai un sngap isynei ïa ngi, ba un pynkdang ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, Ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïainguh markylliang. Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah ïa. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Naduh ka dohnud, thrang ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem. Na 763. Nga lap jan ïa U Blei ba im, da jingkmen bad jingsngewthiang. Nga la khlem duh u jingim, da ka ngat na u mawsiang. Rwai ka sam, samla ka ksing, tem ka duitara sngewthiang, u turoi u nai thymmai, nai pynlong ka sngi. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi thrang ïa me ha kane ka Eukharist bakhuid. Haba ngi khot ïa me, me la wan sha ngi, bad me la wan ban shong sah bad ngi ha ka communion mynsiem. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me ba me la pynlong ïa ngi trai shnong, bad me la pynlong ïa ngi raiot jong me. Me long u syiem jong ngi. Ïai synshar ïa ngi iwei pa iwei da ka bor jong me, da ka jingdon jong me. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi wanrah ha me ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ngi wanrah ha me ïa kiba tlot hapdeng jong ngi. Ngi wanrah ha me ïa kiba la sakma. Ngi wanrah ha me ïa ka jylla baroh kawei. Ha kane ka sngi kaba saw jong ka jingduwai novena deliverance, ngi aiti ha me ko Jisu ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Men nang pynkdang ïa ngi. Men nang pynshlei ïa ngi. Men nang pynkhuid ïa ngi. Men nang pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ba ngin dup ïoh jingïeit, ba ngin dup ïoh jingkhuid ha ka jingim ka jong ngi. Pynlong ïa ngi ko Jisu ki khun jong me. Ko Jisu, siew noh ïa ka synñiang na ka bynta jong ngi wei pa wei da ka bor jong me, da ka snam jong me. Katba ngi dang tlot, katba ngi dang pang, katba ngi sngewtieng, wan sha ngi ko Jisu. Tai ïa kine ki khun. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu ba ïeit, ktah ïa ngi wei pa wei. Ha kane ka sngi kaba saw jong ka jingduwai novena deliverance, pyllait lut ïa ngi ko Jisu na baroh ki jingsniew kaba don, ïa baroh ki jingthmu kaba ngi buh ka long kaba seisoh ha khmat jong me. Ko Jisu, ktah ïa ka ri jong ngi, ktah ïa ka jylla jong ngi, ktah ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia. Ko Joseph bakhuid ïasaid lem, ko Rikhuid baroh ïasaid lem. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïabam ïasip na ka sakramen jong me kan pynim ïa ngi ko Trai, bad kan pynskhem ïa ngi ha ka jingshai jong ka jingshisha jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kylleng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba da sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu, naduh u. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu, naduh u. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.